jop bun ki jingïakhun. Hynrei ïa u Covid-19 nga ïakhun da ka tika. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah kane ka khlam. Mynta ka sngi, ka 7 tarik jong une u bnai jong ka snem 2021, ka dei ka sngi lyngkhuh sngi ïap kaba nyngkong jong i Bah H S Lad. Ha kum kane ka sngi, na ka liang ka jong nga kum u dkhot lane u member jong ka District Council, ngam lah khlem da pynpaw bad ban khlem da kynmaw kyrpang ïa une u riew rangbah uba long u fighter lane u nongïaleh. Nga lah ban ong u riew khraw uba ka jylla Meghalaya ka la sei ïa u. I Bah H S Lad kum u MLA uba rim bad u MDC uba rim jong ka Nongkrem constituency, bad khamtam kum u CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, i la noh shibun u synñiang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. I Bah H S Lad u dei u briew uba nud ban kren ïa ka jingshisha, u dei u briew uba tbit ban kren paidbah, u dei u nongïalap uba khraw, bad u dei u briew ubym ju salia ïano ïano ruh, uba long shynrang ka mynsiem, uba don tang kawei ka jingmut, ïa kaei kaba u mut ban leh, ïa kata u leh. Te ha kum kane ka sngi, na ka liang jong nga, nga kynmaw burom kyrpang ïa une u riew rangbah uba ka jylla Meghalaya ka la sei ïa u. Bad ha kum kane ka sngi, nga kwah ban ai kyrpang ïa ka khubor na ka bynta jong phi baroh kiba ha ïing ha sem. Nga ai khublei kyrpang na ka bynta i lok jong i Bah Shylla, ki kmie ki khun. Nga ai khublei kyrpang ïa ki khun baroh, ïa ki ksiew, ïa kiba ha ïing ha sem, ka kur Shylla, bad baroh kiba don ka jingïadei kaba jan. Nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ba U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingsuk, un ai kyrkhu kyrdoh ïa phi. Wat lada phi la duh noh ïa une u kpa jong ka ïing, uba long ruh u kpa ym tang ïa ka ïing ka jong phi, hynrei na ka bynta ki paidbah jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga sngew namar kata kane ka por ban ai sa shisien ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi. Hooid, ngim lah khlem da klet ïa une u rangbah ba shi snem mynshuwa. Ka dei ka sngi kaba kthang tam na ka bynta jong phi ka ïing ka sem, ka sngi kaba ki ummat ki tuid na ki khmat jong phi, ka sngi kaba phi pait ka dohnud. Hynrei ainguh ïa U Blei ubym shym la ïehnoh ïa phi ka ïing ka sem. Bad ngi da duwai ruh ba U Blei na ka ïing ka sem ka jong phi un sei shuh shuh, un nang sei kiban mih pli ha ka jaka jong i Bah H S Lad, uba long u riewkhraw, uba long u fighter, uba long u nongïaleh, u nongïasaid na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Te ha kum kane ka sngi, ka jingkynmaw burom ïa une u riew rangbah, na ka liang ka jong nga, nga sngew ban wer ban khot ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei. Ngim dei ban klet ïa une u rangbah. Ka jingkynmaw ïa u, ai ba kan kyrsiew thiah ïa ngi ba ki kam kiba khraw jong u kin pynkyndit bynriew ïa ngi, ba ngin bud ka nuksa ka jong u. Ai ba ka jylla ka jong ngi ruh kan nang sei ïa ki khun samla, kan nang sei ïa ki riew rangbah kynthei bad shynrang, na ka bynta ban mih shakhmat ban kren ïa ka jingshisha kumba une u riew rangbah u la ïalam bad u la leit noh ha shuwa jong ngi. Nga kyrmen skhem ba U Blei un don ryngkat namar ka ïing ka sem jong une u rangbah. To U Blei un kyrkhu ïa phi ka ïing ka sem, U Blei un nang ai bor ïa phi ba nangne shakhmat ma phi ruh phin don kajuh ka mynsiem ba phin nang lah ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah kumba une u kpa jong phi, u kñiew jong phi, u paid jong phi, uba ha ïing ha sem, u doh u snam jong phi, u la ai ka jingshakri na ka bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. U Blei un don ryngkat bad phi.